พี่ไซละอย่าแกไอ้ก็ใบไม่ป้าอีอายก็จึงสนั่งก็จึงเราเห็นไรพี่ได้ปัดกินน้องประทุบดกิบัสตัดฮักลงเยงฮักลงซ้ำกระมันรู้บางดอนละกะจงกะดอร์ฮักเนกสลาปร์ไทยยากะบาวเบลย์ละตันรองยากะจิงเอ็มจงอีเวย์ไปเวย์ฮักเนกจันเมตกะบะมันตาki umat jong ka jingkemen ki don ringkat lembat nga habang awan rong siya kane ka yeng ka ba kentang ka jong ublay ha ka ba nga yo iyaw pait lang jong ublay ubadang yalum ha kane ka jiyasang ka ba khatdu lakalong ha kane ka jaka jong kane ka yeng mane lakalong syati syapo jong ka yeng mane lakalong ru syabar ya kane ka yeng mane karmen skam bawatla kajaka kambiang na kabenta jong pi namar kalong kajaka kabakhem pilahaban syuyang ru karmen skam bakane kapor kanlong kapor kabakentang bat kanlong kapor kabangin yo ya ka kubor ka bakraw na kane ka ktien ka bakoy ka jong ublay ngai kublay lang yangi baro ang kane ka janmen la kalong yaw pait lang na kasinat la kalong yaw pait lang na kiwayro kisinat ki jongi ngangay bat nga datipro bapidang ya don shibon na kane ka janmen ya phi ki para bangay bayig na ki wayro ki kanhon malang ngai kublay lang ya phi baro hakakarteng kabathiang tam kajong utray jonge u Jesu Christ ki para bangay bayig baro kajing kublay kabakhatdo kalech siya kabalang omlingka kabalang kabala ibet ya kaban penyen yang akan ka janmet ban syania ya kan ka subjek ka bakraw ya kabalang kalabu hakmat jong ka sinat bat ya kabaka sinat do kala menjur ya kan ka subjek ka bakraw jong kabalang umlingka kublay shibon yapi kum kabalang nado ipastor kitemen basan kirangba balang kikmi kikpa kikon kikti kibasan bat kibaret ublay ulang kerku yapi lengba kane kasinat penang ya yo bor shu ya kabor kabatmai hakajingyaj lenti kajongpi kane ka subjek kane ka met kombala pensngau dai secretary jonge kombala pensngau dau moderator jonge ka subjek kalong ka jingaj ka banes kam hapdeng ka perthai jong ki jingkala nganem ong ko para bangay katno kajing kraw jong kane ka subjek kajing kabanes kam hapdeng kaperthai jong ki jingkala ngamtip katno ngot ki dkhot jong kabalang umlingka kendon ringkat bat ngi hakane kemet kiba philaya bo ya kane ka subjek ka bakraw haka jing perkhat ka jonga banja snok ti ringkat bat ngi kumu pait lang jong ublay bangin ya pait ya ka kum bakalong ko kidkhot jong kabalang umlingka bat baro kumupait lang jong ublay ngan ya thuok ya phi hakane ka janmet
lai benai ngampat penkrek ya kena ke subjek tang bangan syuat ya kadau balai baka balangum lengka kabuk ya kena ke subjek lai benai kasimpor yang kila ban ong utei postor basmat perkhat ba shisha tang bangangan wat ya kadau balai baka balangum lengka kabuk ya kena ke subjek ngas ngawo ya ublai baka bakado ngayo ya kadau bat ngangai baka kadau ka bangayo kan ya biang bat phi kum ka balang ya ka bangan ya thu ya phi hakane ka jan men kajingai kabanes kam hapdeng kaperthai jongki jingkela balai ko balang umlingka pibu ya kene ka subjek habang alawat ngalasyam kadau kalong baka balang umlingka kaladai kawai na kibalang kibarsleme hapo jong kane katany ngala banong kabalangum lingka kadai kameirat hapo jong kane katany kabayar kawai na pedang kimeirat kibala temen kabayang hapo jong kane kakwany kabayar hadukan ne kane But day nakatagadaw bakalalong kum kakmirat nakabenta jong kilong din ngas ngauday baday nakatagadaw bakabu iya kaneka subject kadaw kalang baka balangum lingka kalamat ya kijingkela kibakraw hakine kispa snam jong ka jingyai lenti ke jong ka ngitip baro katkom tiei ibala penkre ada kabalang kabakila ai na kabenta jonge kabalang umlingka kan sarakhe ya ke jingdap sispa san pausnam kaladai kameirat hakane katany kabakila khot katany jong ka jingkela totep bakane katany kabayengro kasinat pedang ka jongi menta kadai katany kakhwain ba kaklau ba bat kadairu kalhu jong kisnayap ki bakrau bat phioi ngidon menta haka jingkela kadno tli kikerteng kila kela hakane katany bakane kasinat bat kabalang umlingka kayang kakerteng kabaningkong jong kane katany ba kabagrau kadai kasulong hadin kawan kasilong hadin kawan kayeudo hadin kawan kasilong ngamtip kane kakerteng kabom dadon mining ba kane ene em hakarta jongi kane kabalang kayeng hakabakum kata kajaka badda habon teli kijingkela kajingyat lenti jongka kala snaudai banbo ya kana ka subjek yo bamangi kum kilong din nyin sulong tangkum kapuriskam lada kabalang kambu ya kana ka benta hapo jong kana ka met bat nga ay kublay sibon ya kabalang umlingka kabalong
kabalang kaban sarake kata teli kisnam maka jingyaj lenti jongka ngada snau kemen ngada snau ngo ya kane kabalong aga ju kapor kum kabalang kemi aga presbiteri ka jongi ngalayo ya kalat ya kaba ngan ai ya ka jingger khu ka jingger do ya kabalang lingka kaba ladon ya ka skul kabala kenjo shispa san pausnam Daina kata-katau bapi kabalang pibu ya kana ka subjek kabakrau hadu kata-kata ko balang lingka ya kabapidon hakane ka sinong lingka ki balang ki bobon ki basdang na kilom ki basdang na ki mau Henry kane ka balang kasdang na kami na gane ka balang lengka kane kakerteng kane kaum ngangej baro pietip nganem batai ka kamut kumno balai bakane ka sinong kayo kerteng bat balai bakane ka balang kayo kerteng henlai ngan suong tanggawai lingka kadai ka kabadon lakador kadai ka kabadon lakanyom kata kadai ka lingka ya kabamapi kabalang piyo ya kakertan kabayang hadu kinagisngi kita kidai ki ki bakrau ha kanegari jongai sahadin sansnam riusnam ngin sayo ya kasinat syashiliang nakato kajaka kabangyadan mene ngin sayo syatai kabangi ong kathan siliang tang patutip piru syane pidai kathan siliang mdai tang mangi pin siliang yangi ba pidon nang ne nda pilawan nang tai pin siliang sa sine Nyen sayo ya kasinat cia katai gajaka baca katai ro watla kanlong agawai kabalang henrai hangtaru kum ka lingka kadon kawai ka kabadon lagador bat kata kabakikat ka koi kine kidai, kibadon, lakador, ya kita, kibriu, kibalaklat, nakanega slaperdai, kibombet, kibombiang, hakajing jongki, hakabiyadai batlau jong ublay. Kine kin penyolat, ya kibakum kita kibriu, bakin yo banyu ujab, hadwar jong ublay. Ko balang lingka hakabakom kata kaum harut jong kata kaum lawan si ya kalama jong ka gospel harut jong kata kaum ka gospel kalawan si ya kalama bat kata kalama kabala jandap sisa pa san paus nam karta Daina kata-katau, pibo ia kena ke subjek menta kamit. Namar baka balang, kaladai kawai, napdang ki balang, ki bala herta, ki banri, ki ban kedup, ia ke jingek, kat hadu kena ke por, kum bangilong menta. Karman skam, mapi kabalang, pilas nauto, ia kata-kador.
Kamot ayo ningka bat balai balasi ya kalama jong ka gospel. Hapo jong ka dega juga. Kane ka subjek ka banginya keren menta kamit kadai ka subjek ka ba ngan syem bakalong ka subjek ka bakraw. Bandadai hakikin ja sport, bandadai hakikin ja yale kai football, ngila ban ong bagane ka subjek kadai ka hat-trick na ka benta jonga. Hat-trick na ka benta jonga. Lightly kidon ki bakraw. Badya kane ka subjek la kalong kumno ngan syem bakade ka subjek kabangila abanong kalalong kompleks ya kajengem jongi bathin yoi hangne kidon kikentin kibakraw haduk kata kawai ka kentin kadai ka jingat kawai ka kentin kadai ka pertai bat kawai ka kentin kadai ka jingkela dangdon ki kentin ki bakham kraw ye gine dangdon nem ki kentin ki bakham kraw ye gine kawai kadai ka jingat kawai kadai ka pertai bat kawai kadai ka jingkela phidang don ka kiwai ki kentien lada phidang don ngan sa ai number phone saya phone lem yang kine ki kentien kidai ki kentien ki barat ba hakasla pertai bat kine ki kenten baro lai tli kidai ki kenten kom ki nong song shnong ki bala rim tam ha kane ka sala pertai ha kane ka yan ba ka bangiem kine menta baro lai tli kila song shnong ha kane ka nget ka bapelun kila palat menta nriu hajar senam lapalat ya kan reu ajar snam kat kom ka jinga jonge kom ki khon ki jong ublai menno la thau ya ka perthai katno kaladap menta hadin bala thau ya ka perthai la donru kak peredan badai haperedan ha kabalakha ya ka jinget badlakha ya ka jingkela phinyo i ka jinget ka banongkong ka donaka bad ka jingkela ka banengkong ka donaka kata kidai kine ki lightly ki kentin ki bakrautam ki bangalaong ha kane ka por kane ka subjek kadai ka subjek ladangin keren ya ka kane kamit kan khura ya ka perthai barogawai kane kan khura ya baro kiliang jong kacing em jongi kan khura ya baro kirukom em kane ka perthai kajingat kabane eskam hapdeng jong ka perthai jong ki jingkela kine kidai ki bangan bu hakmat jongi hakane kamit kabaneng kong kalong bangan kli na kabenta jong phi kalong kat no tli ki perthai ki don hapo jong ka perthai kadno teli ki perthai kidon hapo jong ka perthai kadno teli ki jingat kidon hapo jong ka jingat kadno teli ki jingkela kidon hapo jong ka jingkela
kita kedai ki jinggeli kiba hanrai kiba sop yang abat ya pi ya kabangin jubab ya ki pioi menta kane kabayat rengkat mana bat mapi hakane ka pertai kai kita ka pertai kai ka pertai kalong kumno kata ka pertai kajubab jong kiwei kijaj benriu kan ya per na ka jing jubab jong kajaj benriu ka jongi kidon kijaj benriu ka pertai kiba jubab baka pertai kalong kaba pelon nyiro nyidon kiba jubab baka pertai kalong kaba pelon henrai totip baka jing pelon jongka kalong kaba saudong kata kadai ka pertai kajing pelon jongka kadai kaba saudong pikiran ya kai pinjin dalaong saudong ka pertai nen yo ong no ne pelon ka pertai kata kadai ka pertai ka bangingim kane ka pertai ka bangi nyem kadai ka pertai kari jongki bayem ke bapen kre bakidai banyap kaba pula ka pertai ka bangim hakane ka pertai ka bangingi ya im mjusya yu bayap ne yo adon ne selai kra ubayap ru uyami lang sedukan sya mjudan kane ka pertai ka bamot na ka benta jong ki bayem bakin praktis kumno banyap kata kadai ka pertai kane kadai kata ka pertai ka bangi nyayem nyayashong nyayasa bat kadai hakane ka pertai ka bangi nyem lapnyat da ka wei ka ba kraubor bat kata kalong kapor ublai ulabu knang ban sensyar ya ka pertai kadai kapor kadai kapor mdai kamit mdai kasngi mdai ubnai mdai usnam henrai labu ya kapor kum kanong sensyar badai namar baka sensyar kapor don shibun ki pertai hakane ka pertai lada kapor kam sensyar tharai hadu menta ka pertai kan don tangkawei dai namar baka sensyar kapor kakabun teligi pertai hapo jong kane ka pertai ka bangingim banginya praktis ya lade hakata ka pertai bangin la cakawai ka jaka ka bom sensyar syu da kapor pi hang ne ta kapor baik ka penia jingi pinwan pun kendu ban nga lano lasyai kapor kesensyar yang apa di pi nginya praktis ko para bangaj hakane ka pertai jong kapor banginya penkre ya kata ka waipat ka pertai ka baklempor dalami nang ne kadairi jong ka sinot pedeng nyin hap ya ino syene kadau kalong syatei mdon porsyo daim dai nen yara lang ne katu kadayari jungi syatei ngin ya pej hau benai april don program syeno kapor kalayap ha ka pertai badai namar kane kapor kathau ye ki bon ki pertai kathau ye ki babon ki jingaj kathau ye ki babon ki jingkala kata kadai kane ka pertai ka bangi ni ka bangi ni syong ka bangi ni sa
Badai na kadakadaw bangiyo ya kane ka perthai hapo jong kane ka perthai kum bangi imenta kane ka perthai don ki baong ya kane ka perthai bagadai ka planet ka perthai jongi Henry to tip para bangai Kai ka kerteng jong kane ka perthai ka bangiem menta ka bala sensyar na kapor ka kerteng kumno na ka perthai ka bangiem mangi kai ka kerteng ka bapura jong kane ka perthai ka bangiem halaga jong kap kerteng kabaki kiri jong ka perthai ki ai ya kane ka perthai ka bangiem ni kikmi kikpa ni jupan kerteng ya kane ka perthai ka pamenta ka perthai ayusha kane kata kade ka kerteng pura jongka ka perthai ayusha kane Habayoi yaki kon, habayoi yaki jingdia, habayoi yaki no kino, hamne hakane kasla perthai, kata kadai kajingkeren kajongi, ka perthai ayusha, kabakum kene, kata kadai ka perthai, kabangiem, kabangisong, kabangisa, ton dia kuat no ayah ka perthai. Kai kene ke jingai kai ke jingai kat kom ke jing sauto ka jingai kadai kakti traikam ka jong ublai hangne hakasla perthai kata kade ke jingai ka jingai kadai kata kabam judon kano kano kajingkeli kabam judon kano kano kajingpen shisha namar bagadai kajing shisha kata kadai kajingai kan mau habangi don kajingai nginem don kajingkeli don jingkeli kajingai don dangayap 2000 dok baik na don bakali yap le yu nu briu em kadaw kalong bakadon ke jingai kam judon jingli kanem kwa aru ya ka jingpen shisha namar baka jingai kadai ka jing shisha batotep baka jingai ya kana ka perthai wumdai satia tang mangi ki briu ki badon uksuj ru udon ke jingai ungai ong ke ketien ke jong ulai kane ke jingai kadai kabangi ngidon ke jingkermen ya ka bom yoi bat ka airu ka jingsyai ke bapaka ya ka ei ke bangi ngkermen kata kade ke jingai ka jingai nang ne sesurak kayo i biang tangba ya kata ka jingai omla satia ya ka ban pej dakine ki khmat ki baken jabriu henry ban yo i ya ka jingai khabrep ya lagi jong ki khmat tang ki ba khabrep ya ka khmat ka baken jado phin yo i ya kata ka jingai kabakrau gajongi totep ko ki para bangat ba ki briu ki bomdon ka jingat lane kita ki bomngat ki don shibon ka jingat wat ngau pelamo ndapia kendu yo briu bomngat wat ong ba umdai bomdon jingat henry utu bomngat udon shibon ba ki jingat ni ki Kristen ni don kawai kajingai batla datam ni labakla utapat ubre ubom ngai udon shibon ba kijingai
POI yang memperlong Kristen. Rengkok kami uyang hasurak dah kawai ke jingai. Ki ka kemat ke diang dah kawai ke jingai. Ki ka kemat ke mon dah kawai ke jingai. POI kata. Ubom ngai. Udon sibon ba ke jingai. Kata kadai ke jingai. Kabangin ya keren mentah akan kami. Totip ko kipara bangai kibaik ba kaatiar jong Kristen kadai kane kecingaj kabangila ban syam nagaktin kabakordor kajoblay kata kadai kecingaj batsa kawai pat kalong totip para bangai baka jingaj kadai ka kemitrai jong ka jingkerman balai kai rungingai namar ba ngidon syakalenti jong ka jingkerman ngilaj banyak thong ya kano ka jingya thong ngilaj banyak le sport ya kano ka jingya le sport ong ya le football ngi ki postor bat kino ki player ki balapau ha ka perthai wat langi lati kena bangim nang ru dang don tapi ke jingai dang kermen la ka kermen kadau kalong baka jingai ke don hap deng jungi tang kawai ka basyai kabanga nganbu kai kata ka jingai kalong ko para bangai balai pidon katamet hangne balai kat kane kaler balai pidon hakane kajaka kat tamit bat ka jubab kalong kadai kajingat kabapenla yang abad yapi bangin don hakane kajaka hapo jong kane kajan met namar baka jingat kapen yoi yangi ya kata kajaka kabangim syam yoi daka kemat kabakin jado bat ladangim don ka jingat nginem don hapo jong kane kajaka ngat nganget piatip ha ya kawai ke jingat thu khana kata keempat da jiaslam kadon hangtai hari Amerika kawai kemerat kaba compare kamran bat kata kamran kaba kiri ustad ru ki klem la ban ai kertang kaba ya dai dur kata kamran kabala ban kenti shipoput nang ne hang tai kadang jom kata kamran Henry kabalingo kalong balari hakawai kapak hari Amerika bat ya kakenro jong kata kapak laker sauput he kan jom sipuput ya kajingker kadang sukba kat baunong Amerika pat uker tang sauput kasa hang ta khat san snem mentah kampat jom 8 jom hadu mentah. Tip lano kan jom tip. 4 jom. Kira ustad, kila pusan, kila perkat, balai bagane kamrat, kabala ban rengko sipopot. Tang saupot, kam syem rengko la sausnam. Om dan mano ubalala ban jubab ya kata. Henry hakawai kasni kawai ka kena skol kabadang kendai snam karta kalatip ya kata ka kana syapang kata kamrat bat kata ka kena kalabu kerteng ha kata kasni ya kata kamrat bat ya kata kamrat lapen kerteng da ka kena kaba kendai snam da ka without faith. Without faith, daka klaim jingat,
Namar ka jingej kayo ya kabangim yo deki keman.